Dia kejing kai ke bangawan rasha pi hak dia kesi ke keteng ngalapo. Kejing kan mau bas ngausi. Amen. Ngap ha kan long jing kai kejing yang nanti kejong pi. Kini ki Kristan ki badang sulong Kristan. Lani don hi ki badang Kristan aslam ruhan rai kampat don te kata kejing ketak ka bakin jablai. Te kamu kajing long Kristan kejong ki kasulong kumto sulet jia seng suwan jia seng supuli Bible sulet hi kita kum ka rutin te namar bala long Kristan handre kini pat kiba ladon ya kata kajing penkendo kata kajing ketak bakin jablai haba ki wan kumne sya Bible study haba ki yo ya kono kajing kai ka badang long kemai te ka bakim pat jutep pat ki kenma be tek ki pat be kak ni kata bat kalong pat kajing kerku ka bakrau ha kajing ya inti ka jauki ko man laga siaman bat kin yo kanya kajing jok na ko ka por sya ko ka por te ngong kumdo kajing kan mau bas ngosi te ni pet bentang Genesis kala nong ka basau huwei ka khot ka bakndai ayu ka Bible kong onda kumta utau nong onda kumta utau rang ba kinong ra khuri ula kren hau paro ula ong uda ong menta shisha nga kan mau ya la ka jingle duna amen ni ni nong ra khuri jong usiem paro ula kan mau ngau si ya kata ka jingle duna ka jong u ara hi kwa bahawan tip chapang ka ni ka benta Lada pide ki bom pat jupudi bahai ka ken ke jong umble pinda pudi na ka kitab Genesis pinla from to ter ya ka story jong u Joseph amen ta hang ni yu I ba uni unong ra kuri jong usim haba ula poi haba ka bendi haba ula ya shen yo Joseph ban haba u Joseph ula batai ka jing po asniu ka ba kila ya po asniu bat ni yu I ba kala long shisha kumta ba u Joseph ru ula ong kulo u Joseph ru ula ong ya uni onda kala jate ka bahaya me sakan mau ya nga te henrei uni uklam kan mau onda ladam arsnem bakataru ukan mau de hakapor ba las ngodan kam ya u amen hot dan kam na kabenta ya ladi henrei ka jingdan kam ka de na kabenta usir na marba omdan menu balaban batai ya ka jing pos niu ka jongku Tihenrei lada yakrani ka shisha lada ko mga mutang ade ka preo spa lada ngatan kam ya kano ka bentangam yo ya kata balada ko mapi tip badan mano bala matai ka lada pi wan pa khmat janga wan ra ka khupwa ba ha pis ngau dan hi ami tai men sim ngau he ndian ngau kemen ba yo ngara ka khupwa ka ba ha te hang ning mis ngau tho ka ni ka jingkan mau was ngau si jong uni nong ra khuri Kadai bet onda snow don kamai snow yo nong amen tikani ka jingkan mau ba snow si kalong kabathala nabadan pun bahagi brio hakari ka porthai kiadan jat ki brio kidan ki brio ki bahaba ki brio ki lele bha ki kloi bhaban snow ngo bat ki da snow ngo hiru amen kidan pat ki jat brio ki balana phile bha sakat no ru kim jus ngo amen Bat kidan pat ki jet priu kiba ki kemau ki snow si tang ha to ko por hi ba kila snow dan kampiang ki pun ha ki priu kila pha ban le ki la ban le la long kata ka kam kila klan no da ha la jin jar piang wa piang snow si te tang ba kata jing snow si kalau kabom internet namar bale namar kemau be tang ha ko por ba dan kam amen Tuat ay ni bagin long kita kijat brio kiba ngin kin mau ya no tang ha ka por bangi don kam lan ngin pen I ki mat snow si ki jongi tang ha ka por ka bangi don kam amen namar ni uni brio hadu andala dap absnem taru kan mau balai namar ba kakam kadawa yu Joseph onyon patai ya kan ki jing pos ni amen Tewan ay kanya nga bari pi bangin long kumta hanre ha ki paro ngin long ki bas ngau ngo khnang babalai bangin nom tan kam man ngau si na kam ta jong no ha ka no ka por men teni pet menta sam kala nong ka basan kan khot ka balai sam le
le nong besan dekat balai. Kajian ke jong blay ke ong kuno atrai men step. Menyos ngau ye kajian jonga. Men step ngan penbet yala kajing duai hame bat ngan ap kmi. Hot haga kajian Bible men step ya ka janmit. Wei bala janmit kala dei ka men step. Amen. Ten reng ya kren bet ya ka ba ya dei mga bat mapi. Kong kuno kajian ke jong blay ke ong atrai men step menyos ngau ya kajian jonga men step ngan penbet yala kajing duai hame bat ngan ap kmi. Ngai thôi pi kan ni kadai na kawta jonga ba jong pi ki ki Kristan ki ba shisha ki ba ngim kwa sho ba ngim pens ngo si yo blay amen ka ba ngi la kwa ba tang man le ya ka man ka jong blay han rai bon sin men ski pa ro shi ski ni snow kum ba ngi klem le pop e ru em pila judan ne mu ta ski ka ba na do mesta ha do me pi snow ba pi klem le pop e ru em ba Ona pila kia shi ke jing kia pila kia shi jing kia ru pem shi ba tip ba pila le pop e ru em. Hanrei hakapor pajer men step piju yu I pat ha jing po sniu amen. Piu I ha jing po sniu bo bleng kon pau ki like ki let ki jo pi. Ting ting piu I bala jo bo ka jat ka to ka de ai. Ka de ba pila ya ba kla ai ra ai ting ting po sniu bang kwai. Ba bam do snia pi phong jan ba yong. Kabut kum kita dei ba pila le kuno kuno ka pop. Tingan ong ye pi ba botsin ka juja kini ki ai ha ka jingim ka jonga. Ba ha ba paro si singa ngo ba khlem le ka ai ka ba bakla. Tin rei. Kum mesta padang sta phajer utra la pen pau. Bat undang ala kendit na po batia. Ngashe le kum no. Ngashe ba ya la de ha ke ngaduna ha ke bakla. Habang akan kemau mengalek pop ai ru em. Sarekat bangadang pusan blay ru pen pau bad ono pen pau ngalek kumno ngapen bet ken ya ka jing em ka jong amen. Te ka dan kan ya nga ba de pi ba ha ba pi yo I la ki jong ki pop pen bet yo kum tu. La da pim yo I ru ka pod ha ba blay pen pau pen bet. Te ka nong I pi ki ne ki priu ki ba si shayo blay ha ka jing long priu ni bakla ha ka jing bom tip ni pen bet no. Henry don pat ki priu ki ba shu bakla pan ma bakla pan ma patongan ong ni pi kam dei shu ka jin bakla ka to ka dei jin thor ya la ka jong ka jing em amen. Te ka jing em ka jong ni kam dei ba gin long thor la la pin lap I ki priu pa ki pan ma le si le pan ma le si le patu dei ba kim shim khyai ka jing em ka jong ki ba ka jing em ka jong ki ka long ka ba kordor ha ma jong blai amen. Nama kata tong in long ki Kristan ki ba kumno ki Kristan ki ba ngin nam im thormor hang ka ne ka perthai nang pengin yo hi ka bai nong ka ba ha amen. Ngani pai kan taning kong koren khatsan khandai. Namar ngalong ubaretam Naki apostol ubang ngamlong ubade ben khot ye ngau apostol namar ngala be ben ya kabalang ulay. Ni han ni ba ka jikin mau bas ngosi jong u pol. Us ngosi na mabalay ba ula penchitam ben ya kabalang. But us ngau repru ya lade. Upen repru ya lade ba kumanga. Ubri ubala penchitam ben ya kabalang ngam dei hok ban khot yang amdan hok te ngam long ba dei hok. Baking kot apostol nga. Hangai ni I ba pol apostol usnosi. Harai kan mau bahai ni kawai. Bon bahan na pedeng jungi ni ha hang ni bat ni feel hang ni. Second mau ya kan ni barabor. Balada ha ka jing em ka jong pin em. Pilale kado ka pop ka pin snosi yo blay. Manong ye pi. She said pi de ban kan mau you ka pop balay ngale kumto. She said pila ban ong kom yang a ule ujiet hanrai. Pimday ban repeat ya ka jo shi ka jo amen. Pimday ban repeat ya ka jo shi ka jo namar man ye thoi bi dan bon ki brio ki ba lada mentan wan pha duai hanga ki ye tho ya ka ta pop ka ba ki la le ki sngo ram ki ong shi ong ha ba la le kunta ki sngo si ya ka jing le ha jing shi sha ki ban kut no hang ta amen. Hanai ki le pha duai biang sa hai wei pastor hai ta ro le ye tho let pha duai sa hai wei pastor hai ta
taru ngan ong yepi katu kani kapop kan mau ha lada pila le kapop kaba krau sekat no lada pila penyap breuru lada pila klim pila to lada pila le kan no kapop kaba krau sekat no kan ong yepi kan mau tang sisen wat ju kan mau bon sin na pi kan mau ne ame katu kan nong klim mu jisu ong ngam penram ye pha amen tela da uta upadai hok yangi namar na do kasni ka bala thau yang nga ba ye pi na do kasni ka bala thau na do si ma pinga na do kasni ka ba ni la kla ka mot la thiet yangi da dor ba kasnam jong jisu amen te ha bala thiet yangi da dor ba kasnam mu jisu ka mot ngim dan hok chu ya la de yangi la don hok do blai amen ngim long tra chu ya la de te ka ka ngi penrem si penrem ya la de ngi pen bitari o blai amen namar lada uta ubala thiet ingi da dor ba kasnam penrem yangi don hok ayu bangin penrem ya la de te kam ju longkin da phetle je tho she tho ekibri wi pop ki jong phi namar ya ka ba uble ula pendam ya ka ba uble ulama uble kemau shu te lada uble kemau shu balai phi pat phi ai beteng man pen kemau te ki pop da phi ai beteng ban kemau ki pop ki jong phi ngan ong phi ka pop ka jong phi annom pendam da lele ru em ka jingin jong phi kan long ka ba jenjar namar balai namar ba su ka pop ka yai dat ye phi man la ka si ka sngo si but way na ki so jo men sim la ong ba ka dei ga jing kemen amen uso jo men sim dei ga jing kemen te la na phi kan ma shi kan ma ka pen sngo si te ban sngo si ka long ka pop te ga jing sngo si ka ba kum ka ne ka long ka ba uble sngo tenat ba ka ba pen bitar ru yo ble na mar ka ta way ba phi la le pop phi la pan ma klet no ta da ki brio ki pen kan ma ru phi ong ki te ki brio ba tang usoi tan o ba le klau yang ba la tep amen long ku ukso ya ka jabo ka bala tepru kidang let krat kidang let klau amen te la ki don ki pen kan ma ki pop ki jong pi sa ong yi kita ong de tang usoi tan bagi khon jong usoi tan ki angel jong usoi tan ki ba klau biang ya ka pop uble jong yi sisin ulama ki weiru kim dan hak ban pen kan ma ka pop ka jong pi ban ma pi hiru kim dan hak na marba ngim long trashu ya la dia amen kini kiri ka pop pa sniu har ki kan mau ka pop si sin pila kan mau si sin pila penrem labiang amen teni pen chu manta marcus kalanong ka ba khat sao kan khat ka ba nyu ku a usiar ula rio arwa teo petra sulah kan mau yang ketaga kecil ke bau jisu ula ong hau menshua baun rio usiar asin melen yang ngamai sin haba ula pusan ru yang kata ula liar amen tehang ni yugi bau petras udan ya kan ke jings nosi ke ba shisha amen kum ya kan ke jings nosi ke bau blade usyam snobha ni ihang ni bau petras ula len yo jisu bat haba kala urlong shisha kata haba ulo pusan ula lenyal ula ketang bangi i hadin kani uklem bersemusi show yo bleman hadin kani ngiyo i ba upetras hadin kani ngiyo i ba ule kumno ngiyo i ba ula penskam shisha i kiti banget bat kantam ula yalap bat shiki jintel ru amen te uble ukwa ya kani jings ngosi ka ba shisha ka ba haba ngile kanu ka pop ni skausi ba haba ngi skausi ngible sho te ka jo amen uble ukwa ai kani ka jat jing skausi hare don bon ba ngala yo i mestep kila skausi ya ka pop ka ba ki kila le hare ka sngi tampat sep kila le biang ka jo amen kata ka jing skausi kani ka jing skausi ka bom don nong rem ha ai ru em ba uble jus ngau hai kita ki brio ki balong kum ta men step kila ular bakin em ka chim ka kan snom hai uble men step kila yan kila skausi shi betang shi phang la long biang kum jo to wat ai nga ba ye phi ba yin long kita ki kristan ki ba men step phi kran da kum wei da mi pa phi sakran pa da kum wei hare ka ei ka ba ni don kam ban le ba ha ba ni skausi ya ka pop pa jong ni to ngin kya no snan ba ni nom le snan chui ya ka ka jo ko ma ni yo i ya ka nuksa jong petros haba ula lenyar ula skausi ba ula kelah ba muat shisha man
But ula long ru na kata ba usno si. Ada let nang ni ula yen kum uwe ushakri ujong try man. Uba ulang shisha ubala kurku. Tani pen ar koren nyaw shipau. Ayu ka Bible ka ang. Namar ka daga jing snow si ba real play. Kapanong ka jing tula ka pamot siya ka jing em. Kabom babesyo. Hanray ka jing snow si ka jong ka pertay. Kalong ka jing ya. Amen? Namar ka jing snow si ba real play. Kapanong ka jing tula ka pamot siya ka jing penem kabom babesyo. Kani ka kran yung nong pop. Lada no nong pop. Ubala pun snow si sak yung play. Haba ulas snow si ya lagi jong ki pop. But haba ula kelak kapot dah kata jing snow si ka bashisya kapenlong kan ka jing impam jikut amen. Namar kata kadai ban long kumta snow si dah kata jing snow si ka pariu play. Tin ka jok play ka ang ba usok mensiap budai ka jing kemen. Tehan rei haba ni snow si ka pop ka bagi le ban ginom le syo. Katapat ka jing snow si pariu play ka pawan ra ka jing penem. Te kabot kata kamlong kababakla kabam babesyo te hendrai la ong ba kata ka jing snow si jong ka perthai ka long ka jiyam anong yepi ka ege ka jing snow si jong ka perthai ka jing snow si jong ka perthai ngan ong yepi kadai ka ba shumat benta dan mano bakran ban yepi itu iktin bakran itu ka tawe tok shitok eda no jopi ka penmong kan mas now. Let's say piyo ipak ko asniyo ito ile epik to piket ma bakato ka pendiaw mesin jopi kato kain kade kata ka jing snow si jong ka porthai ka papenlong wat cha ka jing ya pru amen nama bala snow si dan ki bri da ka jing snow si ki kala yo pang how she born ki jing pang manang ipi la da ki snow si nem ki thiek kim ju ya bet chu pitip na mi kata la da pitip phi ben tip menta ka si la da ki snow si pala nem ki perkhat kini kita kijau tu automatik kisah kordat hi. Telah dasar kordat kita, kasnam kalau miat bed, habam miat bed kapoi kain katakan low BP ke high BP, boleh? Om deh ba, low BP nama ba pila duna ke bang, high BP pila bun ke bang. Tentu urai kau bah andre high BP, boleh? Bom miat bed cuk kita, aman? Boleh bom miat bed cuk, nama perkat pelat deh. Itu ilah keren sendiri BP, ngong BP. To puli bhai ka Bible phindan ya kaste ka jong ublai pat wat nam perkhat cho ya kita jing snow si namar dan lagi perkhat ulok ukran gumta pat la snow si dan ki phasino ya la deru tang namar ba la perkhat te ka ta jing snow si ka ba kinja perthai ka ba penlong sha ka jing ya harga jing snow si ka ba ngi snow si namar ngi le pop pat ngi nam treshu hi ban le pop tatakan ka bon ra ka jing em kumbangi iyo Petras haba ulak shisha amen ublay uyit kumya kata kajat umat kaba mi na do ka donot pat ya kita ki umat kiba mi na do ka donot ublay uplang hagi luas ni ki jang uga berkuno kamu uplang ha ka donot jo ublay amen dan ki priu ki masyuyam badan na gitu ki umat kila shuleno namar ba kam don jingmut katu ko umat namar ki umat kiba kumban shuong no ada kaktin hindi yong no magar maj ka asu malay shuyang kai de kabak ta mi te na do ka dono te hanrai ai ga jing snow si jungi ka de bitang la hi le pop ban ha ni le ru ni nom le show te hanrai la ki brevi kran sniu let no kum to na mala da him clap ka to hi kan pen tron ni ka jing kristan ka jong phila perkhat pala ting puli bai bul ru him la show duai ru him la show hajaka phin raham pipijak pen banaman Then tayong ini pen kot Lukas kan riu arpusaw. Tiyo la porta badula ongkok pa Abraham. Tois na yang to paru yaw Lazarus. Baunwi ya kakmut. Jenriati jong kuha ko pa unyo pentek yaw tlit jonga. Nabangalak kordet yang hatani katliting. Oh, kadang kat kebar pesan ngapa kelak. Tiu Abraham ulai yatho. Aku untuk mau, bama me kat bama dang in.
Melayop yang ni ke babha jo me kum juru Lazarus ye ke basniu han rementa hang ni ya ula penken ya me te la pen kordet I ke jing pen mau ke basngau si kadai ke Abraham upen ken mau ya uni urius pa shapang jo u Lazarus amen bau Lazarus ulama ye ke basniu bat uni urius pa ulama ya kababha kabau dang em ha ka perthai ni hang ni ba ka jing em jong Lazarus kalong haban chupet I ko pakadai ka sni ka basniu bhayu u latap udan kini ki to ja ki ba kini iksau ki ajlia ya u kamat uni upriu udan hapde ka jing pang ka ji hitam plus nang ta layak ko bu shubam na ki ba hap jong ni uriu spa handre ni hang ni ba uni uklam ot lamni uklam khayum amen Neu Lazarus uklam pot, uklam knyum batang niru. Om dei Lazarus upapen kan mau itu ki par khoi ki bas ngau si ki baja ka jingin ka jong hare lapen kan mau dano do Abraham. Te hang ni yo ka ji kai ba. Ki priu ki ba ye chi shayu blai kim ju knyum pat hapne ka jing jinjar kim ngau tho te ba ki jinjar. Amen. Re ki priu pat ki bom dan yo blai jing jinjar iba manu mala ki le yo ot ki le ngau jinjar amen. Hakapor bangam pat syakri yublay ngaru nga od nga yam nga thaj bantri ban kta hare ondang la syakri yublay kini thu ibi pila julap ne me kta padan kapor ka bakatia padan chip on ha ko jing pom nga de ban sai bat ngar moi artar nga sai artar dashi pang ka kter kaladat amen nomor balik nomor ban kemen bat utrai amen dengan ong ye pila e hap utrai hap deng ka jing bon kam hap deng ki jing jinjar re phim yo ite phim yo snow yo jing jinjar bat phim nang ro ban khnyom bat ka bakut ka de ka jing kur khu ni I uni Lazarus ka bakut ka de ka jing kur khu yo nama balai om nang ban khnyom ki wei ki le yo I ka jing shem jinjar ka jong u henre ma u pat dala de yala de um yo I ngaru ngas ngul ngo ka por ka bangala shakri u try men sniru ngatre men meru ngatre ki brio ki onya ni ki tre shitam mo apa kong tre shitam se nga nga mas ngoro bang ngatre shitam ngamios ngote ka ba mat ka shla thai nama male nama ro phila IT la de how try te nama kata lali trot u khran ma u amen ma u pen khran hangi hapning ba phitre kang phir wai phiro phin nam yo asngo di jing thai u amen teng teng phila thai Pisurat siapa? Betul kan cinta kalau jalan ke jano hiya man. Dan namar kata ai bagi longkung uni Lazarus uba om yo I kata ka jinjar ka jong ula ki breu ki yo I yangi kumbangi jinjar hangre plan ngipat ni dap da ka jiksok ngipat ni dap da ka jingkmen. Amen. Namar belai namar utrai ulong hakaliang ka jongi kumta ngani thu ye pi ka long shisha kumta. Ki breu ki badan utrai la kimta ni e ruki sok jajai hanre Kam nampai pat kata kapor kata ka jinjar ka jongki kaba ki da jinjar shishahi hanrei kim snow pat kata ka jinjar hanrei ka shulong bet hamar baki biang bet hi bat kim yo I ala di kata ka jinjar bat kim snow jinjar rohi lagi wiki yo I ngi begi jinjar hanrei ngi pat ngim snow jinjar e yo amen namar ki babon ha ki brio Apne ke jing suk jing sign root ki jinjar balai namar kim don yo try ha jing em ka jong ki amen maka da te ke jong ublai ko ang kum do kan mentoy yul na piyo ke perthai bar phai la da video no yo ublai namar ba ka jing em jong I langi snow sit ne langi snow ha kam ublai te ko wat am don jing wat e ru amen the go blem yo ban kur khui ni lang baro ya ro I try to na ai mo